Te Bah Eldian Langrin, kaba ngi don ha ka dei ka dukan jong phi mynta kaba ngi ïoh ban ïakynduh bad phi, te katno snem kaba phi lah ai dawai kynbat? Kane ka rukom ai dawai kynbat jong nga, nga la neh naduh ka snem 80. Nga la sdang ban train mynta ïa kane ka dawai kynbat. To ha ïa kita ki jingeh ki jong nga kaba nga ïakynduh mynta hapdeng ka jingai ïa kine ki dawai kynbat, shibun kaba ki dawai, kine ki kynbat ki jong ngi kaba ngam lah ban ïoh shuh katkum ka jingshisha jong ki dawai. Namar ba ha kine ki por, naduh ba khlaiñ bha ka pom ding supply bad kiwei haduh mynta ba kane jingpom ding thang rnga, ka shem jingeh ïa nga ba ngan wad ïa ki dawai kiba pura. Te khyndiat kaba nga thung ha kine ki, ha ki kper ki aïu mynta, te ki long tang ki nuksa ïa nga ba ngan thung. Hynrei ba ngan ïoh pura ba ngam lah shuh. Te kiei bah kitu kiba phi buh ha kitu ki synduk jong phi? Kine ki snep ding ïa kaba nga shna dawai da kine. Nga shna dawai da kine baroh kine. Phi lah ban batai lang ba kine ki dawai kaba phi, u, ka bun. Bun synduk mo. Synduk. Te ki jait jingpang kaba phi shna lyngba kine ki snep ding, lyngba kine ki jyrmi, lyngba kine ki thied ding, kiba bun kaba phi don mynta hangne, kiei kiba phi lah ban shna ïa kine ki dawai? Te une u dei uta u snep ding ba long ding sigun ba ngi shah shna na mynta ïa ka dawai kynthei. Kato kaba ki ong kata kaba theh umlieh. Kaba theh umlieh ki kynthei. Ha kine kiba bym ïoh khun, ha kine kiba ud ha ka poi bnai. Kito kiba at hapoh jong ka pla shongkhun. Te ngi shet da une u jyrmi arkhmut. Une ma ngi khot uta u jyrmi arkhmut. Tang nangta une u dei na mynta ba ïa ryngkat bad ki thied, kaba dei jong ka lane ki thied kiba long kita kiba ha ka jingpang thied jong ka met ka phad. Tang ba bad une ngi ïa shet lang. Ngi ïa shet lang. Tang nangta une kaba nga thoh hangne, kaba ong u ka snep ding sohphia. Mo. Une ruh, une u snep ding sohphia, kaba ngi pyndonkam na mynta ha ki lain khñiang. Kaba don khñiang hapoh jong ka pla khun kynthei ruh ngi pyndonkam lang bad une. Te une ka long ba ngi shet lang. Tang nangta une ruh, une u dei u ding lapneh mo. U ding lapneh, u snep ding lapneh. Kane kaba kham kongsan eh ba ngi shet ban pynsait na mynta ïa ka pla khun kynthei. Ka dei ban pla khun kynthei, ban sait khuid ïa ka. Kaba don jakhlia hapoh. Ryngkat ym tang na mynta kata bad kiwei de ki jait jingpang ba ngi pyndonkam da kane. Tang nangta une kaba nga ngam nang ban jer kyrteng. Hynrei ïa une ngi shu ong u jyrmi sohbroh. Ngi shu ong jyrmi sohbroh ïa une. Te une ruh u ïaid lang hi ha kiba bun jait na mynta ki jait jingpang. Lada ngi shna ha ki dawai ki jinglong kynthei ruh ka bit bha. Lada ngi shna ha ki jinglong gastric ruh ka bit bha. Lada ngi shna ha kine kiba ki ong kata bleeding, ka bleed ruh ka bit bha ïa une. Te une u long kumta. Te sa une ruh ba ki khot uta u jyrmi snam mo. Une ruh u ïaid ha kiba bun jait. Une haba ngi shna ïa une ka long ha ki jingpang thied. Ki hap bad kiwei ki jingpang suot ruh ka bit bha. Ha kine kiwei kiwei ki jait jingpang kiba bun mynta. Lada ngi pynkylla kumne ruh ngi shet lang bad uwei u mih da kumwei. Lada ngi shet bad kawei ka snep ding ruh ta ka mih da kumwei. Kiba bun bha ba un leit na mynta ban ha ki jait jingpang ki jong u briew. Te une. Une u jyrmi, une ruh u dei u jyrmi snam. Pai ruh u dei jyrmi snam, tangba ki don lai jait, saw jait ki jyrmi snam. Une ruh u dei u juh jyrmi snam. Ki don ha la ki jong ki jong ki jait. Une ruh u dei jyrmi snam. Ka jingtreikam pat ka long kajuh ne ka long kan ïapher ne? Ka ïapher. Kan ïapher. Ka ïapher. Te kumno phi lah ban ong ba ki jyrmi snam? Kumno pat phi lah ban pynïapher ïa ki namar ba ka jingtreikam ruh ka pher, ka kyrteng pat kajuh? Em, ka long kumne mo, ka kajuh, ka long kajuh namar ba ngi khot jyrmi snam namar ha por ba ngi shna, por ba ngi pom ïa u, u mih snam. U mih snam. Te don ruh u jyrmi snam uwei u jyrmi snam uba heh ki sla. Te utai te u dei uba kham rit ki sla. Te ngi khot ar jait na bynta ki jait jyrmi snam. Te uto ba don hapoh plastik une, une u dei juh mo. Une u dei juh jyrmi snam. Kumtai dei juh. Tang ba une u dei uba kham rit ka sla. Une uto uba kham heh ka sla. Te nangta ngi khot ar jait ngi. Tangba une ruh u ïaid ha ki suot, u ïaid ha kiba bun jait mynta ha ki blade, ha kiei kiei baroh na mynta kiba bun jait une u jait jyrmi snam. Te utai ruh long kumjuh. Ha la ki jong u jait. Te nangta une ha byrni ruh u dei u jyrmi ba ngi khot uto jyrmi Mary Hoi. Mary Hoi. Ah, Mary Hoi. Wow, so nice. Ngi khot uto jyrmi Mary Hoi. Te une, ïa une ngi pyndonkam ha ki lain kastrik, ha ki lain thied, bad ha kiwei de ki jait jingpang. Te une kaba ngi khot, kaba phi ïohi ne ba nga thep ne to plama. Hapoh byrni kaba long kumne. Kaei kato pat? Kane ngam nang ban khot kyrteng, hynrei ngi shu ong ba uto u shiah khla. Jaker. Te don kiba khot kumta hynrei don kiba khot uto u shiah khla. Te ym lah ban tip ïa kata ka kyrteng kaba pura jong ine. Hynrei ngan shu pynneh noh mynta kaba ong ba uto u jaker mo. Te une ka long hi ban shet dawai shini, ka long ruh ban shet na mynta ïa ki dawai ñiangsawpet, ka long ruh ban shet na mynta bad na mynta ka BP ruh long. Ban shna dawai BP. Namar ka BP bad ka shini ki ïaid lang. Ïaid lang. Ïaid lang. Khublei shibun. Te phi don hangne ïa ka dei ka signboard jong ka BRDC. Phi la ïoh jingïarap ei ei na ka sorkar ne kaba phi shu ïoh training lyngba kane ka office jong kane ka department ne phi la ïoh ei ei lyngba kane ka BRDC? Ngi ïoh hi jingïarap khyndiat khynsoit na ka kumba katto katne ngi ïoh hi ka jingïarap tang ba ka long tang ka jingïarap kaba i khyndiat khynsoit tang ka bai lynti to malu mala ngan shu. Em, ka jingkylli ka jong nga ka long lyngba kane ka BRDC phi la ïoh kaei kaei kaba phi ïoh jingïarap kaba mut ka training ne kaei? Ka training kaba paka eh na ka BRDC ba ngi ïoh ïa kane. Ba haduh ba kane ai kane ngi la leit haduh. Ngi la training ïa kane la ar sngi lynter mam to, ar sngi lynter ba ngi training ïa kane ba ngi ïoh ka jingïarap kaba shibun na ka. Ha, shaphang ka jingtip na mynta ïa kine kiwei kiwei na mynta ka jingshet ïa ki dawai, ha ka jing, mynta ban kiba bun jait hapoh jong ka. Te khublei shibun. Kane kaba thang ranga ka ktah shibun na mynta ka jingeh shaphang jong ngi kum ki nongsumar dawai kynbat, kiba ai dawai kynbat. Namar ba kane ka jingthang ranga kaba la pynpliah lut na dong sha dong, kaba la pynkhuid lut na dong sha dong, naduh ki jyrmi haduh u phlang, na dong sha dong, la u ñiut uba rit eh ruh ki pyndonkam hi sha kaba thang ranga. Te dei na kata ka daw ba ha liang ka jong ngi kum ki nongai dawai kynbat, ngi don kata ka jingeh ba ngim lah shuh ban dang ïoh pura na mynta ïa kine ki dawai kynbat. Te dei na kata ka daw ba ka pynshitom ïa ngi bad lada ngin kren, lada ngin ai, lada ngin leit wad ki dawai kynbat, ngi hap leit wad na ki jaka kiba jngai ba da ki phew kilometer ngi sa ïoh hi uwei na shi dong uwei, na shi dong uwei, te ka pynshem ka jingshitom katu kata. Te